Kani gadega Pati CCTV. Ne kasngi ka katsan tere ujamang shikin hon kinong rap ki bahapo ka shatri jong ka sang Hill Farmers Union kilawan kiyo shakane ka nong ba shalong bani kando ye ki he jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban pat sngaw ye ki jing dawa jong ki namar bakim shimla yo bani kando bat ki officer badek mi ye ka kam ka bakide bani kran kine kinong rap ki bana ka than riboy kilai kando no ye kinong pathai khobor ban pat sngaw ye ki jing e jong ki jing dawa he jong ki nong rap ki bakam kong san nakatnat MECL kadai halor ka jing bampat yo jing siu ya ka bajaka ka balasiam nakani katnat nakabanta ban pantrai kam ya ka umtru Hydel Electric Project ka bahakas nong Dehal Haribhoi District nalor kani ka wai par ka jing dawa ka longru ban panskam no ya kinong trai ki bana kathan kom kinong trai bapura jong ka MECL ka bolongru kat kom jing soi search scholar nadu shuwa ban sedang ya kani ka project penmi boarding electric Haribhoi pi kidon artli ki jing dawa jo ki rai jaka tai kabaning kong kalong ba siu no ya kabai jaka kumba ka MACB kala menteri project I mean ke MECL bakar kebaar kalong bakin regularize no ya ki arpu arngot kinong trai kibadi ki trai jaka te mene namar nakling chungi kumka seng Hills Farmers Union hadin megalayo ke jing ujor na kinong rem ke ngila mene gas ngila hajing sang ngila bo ya ka appointment baru CMD chairman chung ka MECL tong ba uklam tere bani kendu uang bani kendu baru joint secretary zaman negas ni ngila ya kendu joint secretary tingila tho shu ya ki artli ki mat he kumba kwa ki norem mata kalong ban regularize no ikinong trai ki badan arku arngut bat kumjuro bakin siu no ya ka bai jaka tiga balengo kalong ba hajing syakin ki trai jaka kila ada biasanya ki ka agreement bakin ki officer ang tay pok umtru baki kular bakin regularize no ya ki kam jongki hadin bakila commission program I mean ya ka project dan rai ka project kala dai ban commission no bat kala don ke jing commission sop kumbala ong dai ni rangba ten rei hadu menta kimpat regularize te bat wang ro bangim ka balengo join sekretari wang ngimtip ya kata jing ya kular jong kita ki engineer kan ka pausai baki la shu pen kila shu le phale buitu ka MECL ka phale buitu ki officer ang tai long ka penlong ki kum ki nong le ki ban penbie ki paj ba tingin ko aba ka MECL kan le dagan rukom namar kindang bun le seki project ki baka kan nang trekam pada kalong kan rukom lara le butu kan rukom ka bamut ba ki wi ki project ru ki paj ba le sekin salong husiar nang neskemat bania kod berkan ya ki MECL rekum bakle kod nagling jungi kum ka Hills Farmers Union mi dawa bari ban siu nak mador ya ka compensation jong ka kendau ka siap kat kum ka dai ka dor bat ka baar bakit regularize no hi ek no prayer ko arngot bat lada kamle ya ganengi su thusha bikin trai jaka kin sashim naka lentik bating ya terkelaro ban poi report bikin khang no itu project lada kin terikam ni ki jing dawa jo kinora Kani gadega Pati CCTV.